We have read badang khandrus nam karta na jilla Meghalaya bot bolaja ha jilla Karnataka Nadu ka step jong ka khat ar tarik yong arja arpusan lalap no yu na Tamil Nadu ha ka jadmi jong ka khandru tarik yong arja arpusan Laong bau new hybrid boli thu kerteng kum welcome rasmut ubana ka snong mulong juai layu I khat do ha ka step jong ka khat ar tarik yong arja arpusan hadin bolami na yeng sa jong ka badan ha kamana hali Bengaluru Karnataka ban lej mare step bala suba bau la bakla lenti badde ha ka khandru tarik yong arja arpusan we pastor ubana ka jilla Tamil Nadu ula lap yote khna bod la lej ban bu child welfare committee CWC Krishnagiri Tamil Nadu But yo new hybrid la IT no shakiba yeng jong ha Bengaluru ha ka arpusan tarik yong arja arpusan Kajing job an yo biang yo welcome rasmut kalong ru ka sakhi jong kajing trai sistem bat kajing trai lang ka bajanai jong ki brio ki badan ka mensim tiplam bat ki badan kajing ket khlie ba kunthop yo ba yada Martin Mar banyang commissioner of police Belagavi upastor AS Nongrum jong ka KJCF Bangalore ki paralok be sa marjan ka NPP umulong youth wing ka CWC Jowai ki pulit na Banaswari police station ringkat ki bahayeng hasam ki bala shimkhia ban pen sa priang ya ka khubor wat jing tip bat ban wat jing arab Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya